workshop ngapa ban batai pang ka program kini ki jingpang ke ba ka ai dah no ti dan ka artli ki jingpang ki ba dei ki dau jong ka jingyap jing khulung ta ki de ka TB ka meningitis ka pneumonia ka diphtheria ka Hawksbill dan ka whooping cough ka Japanese encephalitis ka tetanus ka polio kanyang persit jingpen hiar jingpang scan ya kini artli ki jingpang ki khot ki VPD dapat haring kemudian ki vaccine preventable diseases dak dau ni tika nila ban ai jing adai kini khulung bakinum yo akani ka jingpang lada ki yo ru ka intensity ka dunan te kini ki kumbaong imam ne lada ni ai ni tika dan immunization vaccines kila kidon ki khulung ki bala ban jing shit Taki mi pa kim ni penting ba ong alayo jing shit na kada ngam ni asyuk tika ba no taki ni kum ba ong imam ni la ban ai paracetamol syrup ba kani ka jing shit kalong normal kalong ka reaction jong ka individual body kidon khulung ba yo kidon khulung ba myo te lada ki yo ru kani jing pang kamlong kum kini ki bi jing pang ba ka ne slim na po singa si ka jing shit ka hiar no te ba ti khulung ilong immunize I develop ka immunity okay dan kam la kumnu ba yo jinga da do ki khna baro handai ko persen ni haban kot shaka thom na ta ka dau kan ni ka press conference le si ni la ban batai shai di kinong snap ya ka jing don kam ban pendap ya kini ditika nang ban yo ka jing ya da ban yo ya ka kot jing khia ban benem du ka jing im na ki jing pang bana ban ya da ni nakapor tapos ke district ni kedua ya kilau kini bakin wan bat pendet ya kita ketika ya ki kelung kumju iru ya kilau kami ki ba armet bakin pendet ya ketika joki hakapor ke badai lela bonsil because kadang kini ke kalam covid nila dulu ya kijing kita kijing shania joki beri la dulu ke bekitim ba banwan chakamat bagi mudur bagi ai kataka COVID vaccination ni kelung handai kampak don kum kata ke kebangi penbi ke vaksin ke pertama ke ditangka pneumococcal ki kelung dan nata kata ke ting ki don kata ke jing sngo ting ke jing sngo bam shai ba ke di inject mudur ba ke injection COVID handai dalada dai ba ka koi kata ke injection COVID happy kelung ni sapentip nama ke sarkar do menta kadang ai tang hado ki khatsan senam sejong ti ni kwa ba kilong me ba kidum dan kata ka jing sngo pair ka jing sngo ke ni ka routine immunization ka bala ju ai na do menshwa kiru kila ju wan ai man ka por te por ba ki ai ki inject ni si ong da ai ku me ka penta si don ka jing shit dala da don jing shit ni la ong ai pendi na da ka paracetamol dan dre kim di ban sngo ba kata batang ba yo jing shit iklong ki no bun sini kilawan ai ka baning kong ka penta na ade ka ba ka balai bede ki mansu nomor ba yang bakishit kilo tikani kali kecik shit jogi berkiyo ro kali tang sisi asmi dala di tu kada wai ka melesho ting kedu sejong na do mentai ki nomor kini ki kelung ki badang kha ba hado arsnem ki de gilawai jongi lada kimyo kataka tika pura kanja ayu ki ni so kadang kuat ban kepa ikimi pa banwan chakhamat ban ai ke injection namaki khlung ki don kata ka hok bakin yo ban yada yeladi de halot ki jingpang ru kini jingpang bad yade bakini ki tikaru in sabatai bha I dokter yang ne ibadi pediatrician jongka Ganesh Das Hospital